出国那个 schlemm 就农山起嘛。Kasinong mo penlur kedai kuai ni kasinong hawas kasi hills kabadoni ki jaka jungok kai pertai ke ba kring ba ke ba bun gi nongwan jungok kai nakleng ki jaka jong kejela Meghalaya. Barnado ke jingwan hirtma jungok yang jingpang coronavirus ya kari pada kejela kani ke jaka jungok kai kadang kenja selam hadu kini kisngi. Kani ke jaka jungok kai pertai ke ba pau hawas kasi hills district kadang kang hadu menta watla ki ba bun ki briu nakleng kajela ki trang banwan pet kai hanrei hashwa ban poi kila sha pakhang no bat kila sha pan phai no ba kani ka jaka kampat ple kinong song sinong ka mau phanlur kila de ban pharu na ka jingtho sa ki bor district jong ka west ka hills bakin island no ban pli khnang ba ki paj ba nong song sinong kin yo ya ka kamai ka ji na du pas dang kana ka lockdown kebumut nak liang jong kasinong jengi kebumut kala khang ya kana ka jakaw an jo kai hang ne apo sinong jengi kena kaliang jong kasinong kadon am ka jing tumu ban plino ya kana ka jaka jong kai te nak liang jong kasinong kebumut kala don ru ka jengi perkhat bat kibor jong ki pai ba jong kasinong bang la don ka jing tumu ban pelaj no ya kena ka jing wan jok kai hang ne apo sinong jengi te waj ni la persiang ru ban bukat sing tho apo district te ke bomot atu menta ka ngim pat yo ka no ka jibab na ka bor jong ka district te balai ba ka sinong kalakwa ban plino ya kena ka jika jong kai pertai te namar ba kinong sinong jongi hang ne ngi don life po nhiều life frateli ki long yem te tang na ka daw ba don une uknyang jingpang covid-19 ka bomot ngi la don sibun ki jing na do ka jing kerdo ka bam ka de kum ta ter te nak kata kadaw te nak liang jong kasinong kala don ka jing ya perkhat ba ngin ya pelaj no ya kaneka jaka jong kai khnang ba kinong sinong jong yi hang ne ru kin yo jing mentoy yo ka mai ka ji kum ta ter hakine ki snam por ki bala lai no ka bomot ki jing mentoy ki jing yo ka mai ka ji kinong sinong jong yi hang ne kemut ya baro kemut kila yo jing mentoy hi nadu ka di ya ki umso nadu ba di ki waidong di kum ta ter nak dang jungi ka kinong sinong jungi kemut ki yo jing mentoy ha ka be de kata ki don sibun ba ha ka be de bat ki beriu ki panabar na Assam na Mizoram bat kiwe ki jela ke bomot ki don sibun ki bawan ban tmu ban wan kai ha kana kasinong jungi ti honda ki lapuai hang ne pada ki prose ki habban lek phai no tli na marba kasinong kampat cha ekiba kinwan hang ne namar kana ka jing don jong une covid-19 te nakaliang jongi ka sinong ila don ka jing tmu kumbang la ong mata bang la don ka jing tmu ka jing ya perkhat lang ba min pelaj no ya kana ka sinong jongi ba kinong jong kai perthai ki wan chan man kasngi la kumba sipho athotli ki kali ki wan hang ne te nakaliang jong sinong ro ngi don hi ka jing kentu ya ki buar bahlor kum tam disi pada puaran napo district ba insngov ha ban yarap lem bat ban khnang ba kasinong jungi ro kan yo ban plino ya kaneka kam tore sang ne po sinong ma phundor